ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles, haka jingyalang kabalalong haka khatlai tarik mentau benai rempang arhajar arpuway kalapan painia kala ya usembut Menteri Rangba uba Presiden Tensong da kabaong baki nongnya kali kamai kila khamsuk lada ki kamai no kum ki kali shimet namar ba kila Lait ban Siew ya ki Khajna kali ki baper. Kani ke jingpat painia jongka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles kalalong tanghadien katto kani kenta bau ba Preston Tensong ulaong ba ka sorkar kalalong ka bakloy ban ai ya ki additional permit syaki pan ki bakloy ban syakri ya ki paitba hakalit kawan bat kara karong hapo ka jela barok kawai. Kejungi ki kejungi ka sorkar kana perkiudor pat ki Khajna. Menang kani ka Lait tarik benai February kana permi ya notification bakala penkiu pat ki Khajna jung kot kali. Te kejing dawa kejungi liling yang ba 100% liban mak ndri lanang penkiu susu kolong ba ka insult ya ki Trai nongbu kali. Te ka sorkar insult kade ka sorkar kelut ba kade ka sorkar kenarit ka bampet lane wami jangai ya kejing jong jat benriu ha kejelahi brokoi. Lada ki Pynduh ki permit ngiling ngila sim lupa ya kata karai ba lagang ngiling kemai private no ka ba kan pensting sendan ya ki Trai nongbu kali bakin Lait ban Siew Khajna ki babunjat namar private ngiling ni TP ndadan bunjat ki kot kali ban Siew wada kata so kolong sisin san senam tegam don singe katali kadi kabuk ser yang ngila dak sorkar kan ongwan pen phai no ya ki permit kumen suong no nuksa mentala dah herdor ke petrol ngai TP ki marba mardi ru hayeng ki her tikum ki pajba hi ki di masuthu baya ka jingdawa ka jungi ka debet kalong indirect way kalong man pen herdor ke marba mardi namar ba sisim lahir hi kador yang kalong ki marba mardi hayeng asam ru lahir lu ngiklam ong ban revise or ngiklam ong ban height or increase the taxi fare or bus fare no kata ngikram yak tim pasai ngiklam ong ban increase or height ndringi tho ba revise according to the points below mo ki points sang tu bilong ba kade kiudor jang petrol lada nak liang sorkar manta ka ong ba kan pen kiudor ka bai kali ni ban khnyot yu paj ba lani kan pen herdor ku phnang kata kalong ba ki points harum ki khlam pule ba plus lang taru hakju ka por ngiong ba kat kani ka pandemic ka bangingimat ka government of Meghalaya pada ka sim 100% taxes te lakuno ka sorkar ka sorkar jang ka jela Meghalaya ka dem perkhat ban ma 50% te kum ta kini ki sengtet ki pami ban pen pharia pat ya ke jingi teli ke jungi ki Trai bagi nongbu kali hakalama jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle ngani tu pi kumi kita nginum persngam.